Mynno ko bam suki paralok. Ni jingbang, mynne nga wan na ïew. Ïa nga thied suki na ïew. Mynta miet te. Mynne miet ba nga leit kynja ser tang ba thait palat nga khlem upload video. Te nga upload noh mynta ka miet. Te paralok, phi lada ïa kwah phi ban bam ïa ka khiang te ser lei, sa ïarap seh, sa ïa comment lang seh ha ka YouTube channel jong nga namar ba, ha YouTube channel jong nga namar ba phi ïoh shibun hi ka jingmyntoi lyngba kane ka burom bam ïing te ser mo. Mynne ruh nga ïohi phi. Wow. Bang ha bam suki pyngngad ha me. Ba thait phi miet ong. Aba, aba pyndit. Oh, bang da jroi mo, aba mo, na ïa. Oh, best da jroi. Ita kumbi buka hau. Tang mu pat bang PUBG. Tang kumta hi paralok, sa ïarap ban ïa like bad subscribe ïa ka video channel jong nga na kawei ka por sha kawei ka pat ka por. Nga dei ba heh. Nga dei ba heh. Ka khmat dei da kim ser su sawit. Dei ka dang ha tu suki. Ham fresh juice bi. Hapoh China ta ing khmat khmat, hapoh India kam ni lei khe. Bye bye. Ngin sa kynduh lashai. Hello paralok, khublei shibun ïa phi kiba pah ïa ka YouTube channel jong nga. Mynta ka sngi nga don sha khlaw marwei kynja na ïing ngan mih ban leit tur ïa ka khiang ïing te ser. What is this? This is the ïing te ser. So lada phi nang ïa kyrshan ne em ïa ka video channel jong nga na ka por sha ka por, nga pyni ïa phi nangtu ka dei ka khiang ba ka mih ka khiang World Cup. Te mynta ka por ruh nga pyni biang sa shisien sa shiraw ngan leit beit sha khlaw. Te kane ka khlaw ngam lah ban ithuh ïano ïano, lada phi ïa comment, lada phi ïa like bad subscribe ïa ka video channel jong nga. Lem dang kumta ngan sa pyntip ïa phi kane ka jaka. Te tang kumta hi paralok, ma ka khiang leh ngi ïa bun bha peit kumtu hap kham. Nalor kata peit seh hap leh kumtu hei. Lada phi nang kwah ïa ka khiang World Cup, sa comment ïa nga mo, nga ïoh kumba 15 kilo ngan die ha ka dor 400 shi kilo. Te paralok da kumta hi nga request ïa phi ki paralok ki jong nga kiba ju peit ïa ka video jong nga na ka por sha ka por, sngewbha ïa like bad subscribe bad share ïa kiwei khnang ba phin ïoh ïa kane ka khiang ïing te ser. To mynta ka sngi nga tur sha khlaw. Te marlei paralok phi lada kwah phi kane ka khiang ka mih san snem shisien kum ka dak kaba ngi dei ki shipai Ukraine, shipai Ukraine dei ki shipai ïing te ser. Ngi ïa tur kein sha khlaw mo. Te da ka jingïarap jong phi ban ïa like subscribe ngan nang kiew shuh shuh ka YouTube channel jong nga na ka por sha ka por. Te ka bam te bam ma nga phi shu ïa mah lei mo paralok lei lei ka ong ta. Te kine ki dei ki paralok jong nga kiba ju ïa tur lang sha khlaw. Te wei u gai ni wei u gai. Te nga rah bodyguard ar ngut mynta ka sngi. Ki dei bodyguard namar ba nga tieng na phi ba la u hathi. I shane da ong ïa u brat se phi shitu kumno ïa ong phi di. Te da ong phi u brat te bha hi, da ong phi u hathi te nga tieng na phi namar ba kane ka khlaw ba heh ba rben bha. Ka khiang ruh ka duna hi ba mih wat la kata ruh. Ngi ïa ïoh hi wei ar wei lai. Te tang kumta hi paralok sa nang like bad nang subscribe bad nang share shuh shuh ïa kane ka video jong nga sha kiwei pat mo. Khublei shibun ngin sa ïakynduh pat. Ngin sa ïashem pat ha kawei ka channel.